Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ke United States ha kajing trelang bat kibor sentiat bat kibor pahara jong ke Iraq kalapan bena ya kajing Pynïap yu Abdullah maki Musli al Rifai ubelatip kumu Abu Khadijah ha kajing her Thma ling Suiñ jong ke jela al Anbar jong ke Iraq u Abu Khadijah ude u Chief of Global Operations na kabenta ke kenhun Lehnoh balakhot ke Islamic State badulabat ya ke kerdan kum unong sunshar baar ha ke kenhun ha ke perthai brokawai uway pat unong tre jong ka ISIS ula Shah Pynïap ru ha ka te jing Shah thombor ka balaja ha ka khat lai trik ule ber a haja apusan kat kum jing ong jong ki he Shipai jong ka US u Abu Khadijah ula pet ya ka jing penpoi marbam ka jing thmu ban Pynïap ya ka pisa jong ka ni ka seng Lehnoh ha ka leng ka perthai hadin ka te Jinghiar Thma da ka ling Suiñ ki Shipai jong ka US Central Command lani ka sentom bat ki Shipai jong ka Iraq kila poi ha ka te jaka bat kila pentikna ya ka jing yap jong Abu Khadijah bat uway pat u Shipai jong ka ISIS kat kum jing ong jong ka sentom lalap babaro armut ki briu ki phong da ki West Pynïap eladi ki bampat bathai bat ki dan bon teli ki terele ya ka jing itho ya Abu Khadijah la pentikna leng ba ka jing khanra DNA da ka ba pendan kami ki nong buna balalum na ka jing khanra ka ba kham manchwa ha ka ba ulalat na ka jing shakem u General Michael Eric Kurila Nongïalam jong ka US Central Command ulo ong bau Abu Khadijah ude uway na ki dikhot kong san jong ka seng ISIS baro ka way ka perthai ngindang yai beteng ban Pynïap ya ki Lehnoh bat pentra ya ka seng jong ki babu jingma ya ka retry ri jongi bat ya ki US ki paralok bayat tre lang bat ki nong tre bayat tre lang ha ka ni ka than bat shabar jong ka umintri rang ba du jong ka Iraq Muhammad Shah al Sudani ulayero ya ka ni ka jingkhanra da ka babatai ya u Abu Khadijah kum uway na ki Lehnoh bashir khai tam ka Iraq bat ha ka perthai ha ka jing tho ha ka rinsan X u al Sudani ula pentikna baya ka ni ka jingkhanra lapalong da ka jingkershan ka jong ka kanhon sinrop balayalam da ka US